Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Himdan hi ka boarding ban ayang hi. Chuang mem ta. Ngalai ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Indam la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Mentaka step ngil ayami nang ni nasyolong. Banlit siya kasinong penter. Banlit pej ya ka jingklong biang ya ka met jong utu rangba ubalayam. Ubakila tep naduk ka khandai tarik uyayong aja apun reo. La shibanai tam menta. Ngihap banmi na kam step namar ngimtip ba ka jinglong ka jingman jak surok syati syathain penusla kalong ka ba. Ngimla ban batay lupa kat nu por ngin sakut bane kandiat bej. Kat kum ka jingtip pengiyok lum kalong ba kipulit kin klong biang ya kane komen hakapor sifo baji ai te ini ale pe kai baji asati sepenter Ngila dan hakalinti ban lej sakšnong penter kabadan hakithain penusla hanrei habangi poi harum lej ingkon ni haban phai no namar ka jing tuak ndo ka bajur harengkat ka jing theruslam kumta ngilawan phai ban ya no na sora so bar ter shanong jiri shamau kliau shedu penusla bat na penusla pat ngila hiar kumba khatsan kilometer e ban poi sakšnong penter. Kumbangala ong ya fi mene ba kasurak seti sa penusla kadai pemla kan batai lupa. Ke kajia syakam tang la po sya du sti serum lai lengkot. Tamang ihap pun wan phai no. Ihap niat lang ba kasora sobar ban keu sya ta sa penusla ban herbiang sa penter.
bahayeng kila pentip Shangi bagi pulit kin hiar mentah sengi ban klong ya kamet jong uba Trophimus Henry habangi la poi hapenter yo jing tip no ba la pensange ya ka jing tmu ban klong ya kamet jong uba Trophimus khong maulo namar ba ki pulit bat ka ken hun ki doktor kim la jenti namar ka jing tua khendo hapenter ngilayo banyak keren bat u henman arkmi jong uba Trophimus bat ban pejru ya ka jaka bala set ya u hapo yeng dorbar bat kumju ru ya ka jaka ka bala tep ya u shibanai tam chua ya ka ba an saklong biang ya kamet hakini ki sengi banwan ji kran bat u henman arkme ulo ong ba wat la ka yeng kasam kam ngej ba ka jingyam jong ba Trophimus ka dei na ka jingsha bom henda ki priang pat ya ka e ka ba ka an ka le ban klong biang ya ka met jong ba Trophimus knang ba ki jing shisha kin pau Nila po ya kanik snong penter bonwan pej ya ka jing klong ya ka met yap jong toba ubala keno bola sa penyam Hendrai habang ilapo yang ni liyo jing tip ba ki pulit ki lapen sange no shwa namar ba kadon ka jing tua khandau hang te hapo kalai ka surok lai lengkot lengkerdem te adu menta ki empat a jing tip lanu kin wan sani sepenter ban klong ya ka mediam bat nginang ya ap ya khobor bengin yo khamadin te ngat kwa awang percaya lor kata te ba kata ka jong bom atau po video ro nakaliang ki BDP dai be ka jong bom tengi kata ka por ba u bat una kai te ong ki BDP ne pret kata ka ro no pret te eno thmu man ro bong ya le na ki BDP ki wei ki ko BDP ki ba một tuần là sim là cái mua bông nhà lệ BDP thì nó cả bom một ta bom bên teo được cái nào cả được bị lạnh tan đây nu em cả chống bom một BDP à mày bom bên tăng hay được bị lạnh cái tàu cầm sawa cả ba cầm sawa ấy đi cái thằng cả ba ông ngã quạng một cái xa là cái đó là cái cầm bom hàng to phổ bị tenna kata ka we pan ba ukupa ang uba yara oro sa yung nagmadiap wala pra kador kadar ni te ba snam sudah te kwa ang tulin na pintia por ba ra no sa yung nagmadiap ne ya yap sa yung ne yap upam te ne katopat kapa long ka hang te yung dorba long ka ui Maria dai en stem long ka ji ba long ka tak telot te dei ha kato ke kapor ke bonga long ka yo jing apa telot ke ong ane pi ya no i mama sa yin ko la long ke balong ro ong tak no we nu per khat chu ngai kata ka ai sumar ka chu ke na ba nga tak sim jot ngano no para para sim jot than no kai em jong một sự về bằng kit hospital na em jong một chu ngai bong ai sumar na hospital một cái jong yap sa yung cái jong yap te yap si ke katok leng ba ong wa thet ki ha jadong no dei ka kata tenu dei ka ji bakla hu bakla bro pa em kinong share rupi long kita kinong keren trai nga kwa ke bong kam keren jorong trai nga ka kam ka bong share dei ka jong si sai ka to ka ba u BDP long ka siang jaga thia ona u dau da ka to ka blanket BDP te dei ba nyara ai halon kata te em ka jong kena ba kaying kasam sa panbor ka kasnong bade bang em ka sa kalyan yo kasnong kapag ka jong ong kiro pa ba lang magi comment sa kanoki te sa panbor kaying kasam kasnong ne dei ba kasnong aji kan ngobra belum tan kata te nu dei ka jong sa panbor kai ka se dei cái hình cái xem cả ba phụ trợ hít là cái này cái giống lòng cái này cái cầm đi la bin batay hem kan dian ba batay feminist pang la jong long ne ken para di ba di ba nyutre si bi kit hospital pa sumari ula plan tan no te đây là cái này cái đau rồi ba man là cái por lòng cái lại gì bên rumah kira udah kawat kesum udah katir kata te ui kum kaing hata kenno ka jong husur kai na kan ka pa pentrim na ka jong yang ti na ka jong song jong sa lai na kan maha kano ka por lo
paun ia penplumar nulak yang mah se đây nakata kadau ko bau ila hukia la hu jenjar muslim jenjar jomut di selongga en bajia ka komnen ro nu em syuk kata ka jomut yang perkat ai suman ai super na Kina gi jaj kam melale ba adik pakai ying lah jing ya kan aku. kakam ka bala leo baru sikit tolong ka kapapan siiru na kaying day ka jong ira o baka white halakati bong ia pentrim pencerkai na kaying kasi nalak kamay kaba kung san dalong man la kapor nakakamay kaba ia pencerkai o daga white kasi day kata kabawi long ka nulak sa su na kanay adik kinolong ka kajong mong kata ka jong yasa ka jong ya imlangan nagbantama Dia halar kan ka no kalau ka jang mud bang klong yang kamet tep ni. Dia nakal yang lain kasem hu kanan. cũng ngao trai dinh thì là cái này chuyện à bà cái này lại dạy cái sẽ cái bột anh lại cái lý trong một rồi là cái bột anh để cái bột anh trong cái khi cùng cái dinh nụ em lát chưa bông khăng một phần vịt thì là cái này xong bịch cái bột cả để bà hỗ trợ cũng là cái ta nụ quại bông phần thịt bông phần vịt bông phần thốt là cái bột anh chụp ai lát bị mong nhạc cái kit kum kabarai Kade sedin jonga kade ka ying terbar ka bala set yuba trofimas khang maulo hagato ka si ka nyau tarik yayong arja pun riu ka sngi ka ba kinong song kil ang bola pen klomar snong te ya ban ngam ta in pej ya ka patok ka bala set ya u hang ne po ying terbar kane kade ka patok snong kabala set yuba trofimas bat kat kum ka jing yathu jing kinong snong ki ong ba katai ka skylight kayit jong tai skylight pen pait lut bam lut Kade pede ka bang ayeng hang ni menta kade ka jingtep jomba trofimas ya ka ba hagi ni ki sngi banwan ki pulit ki wan ban klong ya ka met chung nang ni kabadan lum jingtep snong penter Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.